Kane ka long ka khubor kaba nga kwah ban ai ha ka rukom jong ka jingai jingmut ha kaba dei bad ki jingïakhih paidbah pyrshah ïa ka sorkar. Bad nga kwah ban sdang da ka jingkylli. Bad ka jingkylli ka long, balei ba ki jingïakhih kiba jai jai ki long kiba khlaiñ bad kiba lah ban pynpoi ïa ngi sha ka thong jong ka jingjop? Ka daw hi ka long ba lada ngi jied ban pynlong ïa ki jingïakhih kiba lah ban pynmih ïa ki jingmynsaw, ki jingkulmar, kan long ka kabu kaba khraw ïa ka sorkar ba kan ker na ka jingkitkhlieh. Ka sorkar kan jynjar ka mynsiem ba lada ki jingïakhih ki kut noh tang ha ki jingkulmar. Bad yn kdat noh ruh ïa ki mat kiba dei ban ïakren, kiba dei ban ïakhun, kiba ka sorkar kan hap ban jubab. Ha kaba ki briew kin ïakren noh ïa kiwei pat ki bynta, kum ki jingeh, ki jingsheptieng, ki jingrit mynsiem, ki jingpynrem kiba mih na kine ki jingkulmar ha ki jingïakhih. Te kumta kan long kaba bha shibun lada ngi pynthikna ba ki jingïakhih kiba ngi pynlong pyrshah ïa ka sorkar kin ym thaw jingkulmar. Namar kan long ruh ka lad ka kabu ïa ki riew shim kabu ba kin pynmih jingkulmar khnang ban pynbudnam ïa kiba khot ïa ki jingïakhih. Ngam lah ruh khlem da ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam jong ka Khasi Students Union kiba kloi ban pynpaw kumba ki la pynpaw ha ki kot khubor ba ki pdiang ïa ki jingkynthoh, ki jingwoh daw, ki jingwoh dong ha kaba dei bad kane ka jingjia kaba la mih ha kane ka sngi kaba ki la pynlong ïa ki jingïakhih. Wat lada ki la pynshai naduh ka sngi ba nyngkong ba ka jingïakhih jong ki kan long kaba jai jai. Nga pynrem jur ruh ïa ki briew kiba shim kabu ban pynmih jingkulmar ha kane ka jingïakhih. Bad ka daw hi kaba pynlong ba kane ka jingkulmar kan mih ka dei namar ba ka sorkar ka la bakla bad kam shym la pynbiang ïa ki bor pahara kiba biang wat hadien ba ki la tip ba kan don kane ka jingïakhih. Lada ka sorkar kan jin la pynbiang ïa ki bor pahara, ki nongshim kabu kin ym ïoh lad ban pynmih ïa ki jingkulmar. Ha kajuh ka por nga pynrem jur ïa ki seng kali kamai kiba na Assam kiba la pynlong ïa ka jingïakhih pyrshah ïa kane ka jingjia. Bad ba kata ka jingïakhih ka jong ki ka long pynban kum ka jingpynibor kaba ym ïahap dor bad kaei kaba la jia ha kane ka nongbah ka jong ngi. Kane ka long ka khubor kaba nga kwah ban ai ha kane ka por kaba mynta.